din i ka jingkiu jong ka diesel bat ke petrol nila sim ya karai minta ka jamit ba ya ka dor jong ka diesel ba ya ka dor jong ka petrol in penhiar no artingka syaboro kiniki atli silita artingka silita petrol bat ka diesel ba ya kani ka notification kan sami lasyai ka sngi hakaba nadu ka pratrik sitengmit ka bamut ka sngi kong lasyai ka sngi kan trekam ka dor ka ba ka petrol kan hier artingka bat ka diesel ru artingka kumta na kalian jong ka government ni khot i wer bat ni kerpat ru ya ka joint action committee bat ya ki stakeholders baro bakin sego bang ban suspend le ban wengno ya ka jing ya ki jong ki nak benda ka jing bit jing biang jong ki pai ba ke jalam ek la jong ni baro koi